Khoblei piparo perlok banwan Shah ka channel jongi kumta ki arngur ki nong Shah kunno ki bala Shah kim hak baya de bat ke company yap ya uraja ragawan shi dang shin lap light no ada ka ying bishar jongka Shillong Hadien bala pelai ya ki Sngap ka jubab ke ba uwe na ki arngun ki ba Shah kunno ula ai shakilat thai khubor Kakarting jong neu nong Shah kunno kade Lokendra ula ong ba ka jingim jonga kala jot namar kane ka jingkno lamler Lokendra ula kren ru halor ka jingle klet jongki Pyllait ka Shillong bat ubi tarjur ekilat thai khubor ula ong ya ki Pyllait Shillong ba kimde ban shania yano klem da tip ya ka jingshisha Badul ong ru baki Pyllait Shillong kila kim yangi da kaba ngi ya ke kaba kiwe kikren kat ba om don uberu nangi uba don kti hakne ka kam Lokendra ukham bitar ya kilap thai khubor ula ong ba khlem da tip ya ka jingshisha kilap thai khubor kila pan sepriang ya ki khubor lamler baro Shaphang jonga hakaleng kari Bat Lokendra ul ong shushu balai yok kurup ya ka Phla rong yong bat ke pisa na ka hotel jongi bat la keno yanga na ka benta kine baro kat ba ngam don kti hakane ka kam Lokendra ul ong ba kilap thai khubor kala kali yanga ba ka kam jong phi kam shim la yait aslim te nang no phi yo ya ka pisa bat ka spa ka babun tau Lokendra ul jupap ba ngatrish tam bat sngi bat mit Dena ta daw bag kam jonga kala state bha ke kabadon man kali hakne kumta Lokendra ula ong nga de unong khai kumta ka kala long ka ba shibun yanga ba man ka por banga le shano chuno kibru kim ko aban ya khai bat nga namar bangala le sha Phatok namar kane ka mukodma pnya bru kumta kibru kim ko aban ya khai bat nga kumta khalong ka jingdu nong ka ba kraw yanga Sngap yak ka ba Lokendra uong Shaphang ka Sonam ragawan shi Lokendra ula ong ba ka ba ka Sonam ragawan shi kalale kalong ka ba bakla lane ka kam ka ba sneu hadu kata bat kum kane ka jingja kam de banjia yano ru Lokendra ula ong ba ka Sonam kalpan yap ya raja ragawan shi bat kala sneu ru ya ka jingim jongi umta palok kane ka de ka jingkren jong Lokendra ula ye thulut hakmat kelap thai khubor